Today guys, nga la poi hapoh Mawkyllei mynta ka sngi. Nga wan marwei hi shane shapoh Mawkyllei ruh. Kane ka dei shnong hapoh Mawkyllei. Ka Mawkyllei kaba haphiah ban ïaid napoh Lawbyrtun mo. Kane ka shnong ka dei hapoh Mawkyllei. Te kumba phi la ïohi, kane ka dei hapoh Mawkyllei. Ïoh dei ma nga ke. Dei ma nga ba poi shane mynta ka sngi. Te kumjuh guys, haba phi la ïohi ki video, sngewbha sa ban ïa like, ban ïa subscribe, ban ïa share lang sha ki paralok parajor jong phi namar ba balei. Haba ngi la pyni ka jaka ka shnong ka thaw ïa phi te, da phi ai ka jingsupport pat de nga lah kan pynmih shuh shuh ki video jong nga. Lada phim ai ka jingsupport jong phi te kumno kan ïa lah ban pynmih ki video jong nga ban pyni sha phi ïa ki shnong ki thaw. Te kyrshan lem ai jingsupport jong phi khnang ba nga ruh nga lah ban pyni sha phi ka shnong ka thaw jong ki briew, ka ïing ka sem jong ki briew. Namar haba nga ïaid, hooid, haba nga pyni ïa ki shnong ki thaw te da ka jingkyrshan jong phi nga lah ban pynsaphriang ki video ki jong nga kan. Hapoh Mawkyllei kane. Te kumba phi la ju i man man ka por, man man ka sngi, ki video ki jong nga, ki dur jong nga, ki post jong nga hapoh ki Instagram jong nga. Phi lah ban search hangto. Phi lah, lada phi thoh Suna ruh ka mih hi, lada phi thoh Lynti sha ka Thong ruh ka mih hi. Kine ki dei ki kyrteng channel jong nga kan. Te sngewbha ban ïa like ban subscribe lang ka channel jong nga. Te khublei tang kata ka kyntien ba khyndiat jong nga, khublei shibun. Ngan sa pyni pat de kawei pat ka jaka kaba ngan leit mynta sa shisien pat de.